Kani kedai Batisi TV, bat pidang pet yaki kubur baman kasni melawan Rashapi daga BDW International School Shillong, day boarding and daycare. Admissions open. Ringkat bat ka Orange Nissan Lumsopo near Fire Brigade Shillong. Ka Deputy Commissioner ke Bhoi District, ka Kong Rasata M. Kurba, haka khat praterik unai luar arajar arpo, kala Pynbna ya shibun ki Jingpyntip ki Donkam ki bedai bat ka jinga kon persya ka khlam COVID khat khandai bat ru iki kendon bala pencari rak sarkar jilla kom ki lat jinga da ban lat na ka jingpur stat jong ka khlam COVID khat khandai hari Bhoi District bat ru ka jilla hi bro ka we halor ka jing sar ka khlam COVID khat khandai hari Bhoi District ka Kong Kurba ka le thu kum balong hadu menta ki don hadu shispa arp khandai ngon ki ba dangyo yak ni ka jingpang ban arspa arp hongon ki dei ki bla yo biang ya ka jingko jingkhia ki Jingpyntip ki ba kham Donkam ki ba ka Deputy Commissioner ka lai thu kalong bayaman tala kham penjunsur ya ka rung kami jing ki Paidbah ha ka jila da ka ba ki ham ban penbiang da ki identity card ling ba ka permit system na ka benta ki to ki bom dei na ka jila mekhlya bat na ka benta ki nong snong na ka jila ki hab ban register kertangi lade haswa bakin rung sepo ka jila kile thu ru ba bro ki school la pelat no na ka pelong kum ki corona center ne ki quarantine center bat yamenta dei setang ke Saint Paul ba ki bor sencha district kidang bat hadu menta na ka benta pelong kum ka quarantine center ha ka pasien on sa IT no ya ni ka school ha ki bor penya the total cases bani tang long active hadu menta ngasni ki dei spa ar khundai but kumbashi ar spa ar fo ki dei ki bala quite no recover nang ta pede ke Pynbna ke sistem ban rung ha po district lan ha ka state kala kham pensuk iki Paidbah but kala along automatic but menta pin Donkam tang ya tu ka link la ya tu ka link he directly pila ban rung ha ka state ni provided ba gitu ki bawan ki don ki identity proof kita ha proof saya lade kita ki nong song seni number 1 number 2 kita ban sibu kita balik train ni bawan train ni one meeting seni senong jongi kita ban pen i kita ki jaka baki de ban lai ha ikin sa bat kom juru ya kat no sngi bakin sa kin hak batai lot kita mar kidan ki ke permit ke basya lai sngi ke dan permit basya ni sngi te bat kidan ki permanent pada long ki ba one kai sendon no shika state ru kumi kita ru ni la sya bat kidan la lai kendon te ke jing ong ka jong ni nang ni ka long ba sngo bahaban pen biang tang ki ID kena bang kena Muslim ya pi ban register ban yo le ka test ban yo rong shika state ha ka por ka bakloi ka wei pat ka bang ni ko aban pensai hang ni ka long bang Pynbna hi ka ladon ka to ka jingjaya ka to ka hitikong asya jungi ha po jirang but Jingpyntip ya pi barok ba mentai itu ikong ila astang biang ka kam jungi ha ban ka kam ram jungi kum i asya hang te ha jirang PHC nang ta shu pede Pynbna ru ba menta ki school ni hab ban penpai no shikai authority tingi hab ban pelat no ya boro ki school bat ki kata ngila ada ble ka bangi dang bat menta ka datang ya ka Saint Paul's nomor hang tu ngi pelong ya ka corona care center but ya kan ni ngin pelat no shen ha ka ting te yo ban wan nomor ba na liang jang school ki la ot hi nomor bagi khna ki shen jing sistem hi la da complete ka school te ya kan ngin shift no sun lane hakin ni khndiat sngi Pynbna hi menta ka corona care center jungi ni bu SIRD CTI tourist center ho umling but CTI te bernihan ngala de bang deh nang kini South Lee jika but MGU te kini di South Lee corona care center jungi menta ngin dala shift na po simple akan te yo ban wan ya kataru ngina tang sudap ya kene ka GNM nursing school ka lenti ban ni chuto ya kataru ngin shift sendan bai syapo ka to ka nursing school kata hi de target jungi bat ngila ban shift syata la da ka kloi ka surau ka wei pat ka lomba Pynbna hi rungi ni la don ni kitu ki district core group ka bagi MLA baro jang ka district hang ka district jongi sangat naki ki day member te menta pada sarkar ka ong ba teng ki lam pelat ki Paidbah ban yo jingirap lane ban yo hak tin shani te kan jin dalap ha ba man la ka constituency kindan la ka jong ka committee
and kini ka committee kat ka COVID-19 committee but kini ka committee can clear da ki MLA bedon brom jungi but mentang ila dep notify ki but kiru kila tip but ngi kwa ba ni kerpat dia baru ki rang ba snong ki badai clear ya ka community covid management committee baru skata begini training bat ki MLA ke jungi ki balong ki chairman jong kan COVID-19 committee bat mai ti kani kan wan ra ka jing suk ki hi namar ba kirgi kham jan ki MLA mu mangah ne marwai po district ndai maki pada sanut ka kham la kham sting su ka jingkhia ka jonga ko bai ka wei pada rupa kadai ka jingjan jong ki bat ki MLA la la ki jong te ka bakhat du hi ka long ba ki kanton kini ki containment area ke bangi ju ong habadan ka no case positive case ka bakhambon ka long ba kuma mentahi ki positive case babon ki de hinte cantonment umroi ka baar hang te han nepar ki don khat sanwan bat kum ju ru hang ni hapo pathar khma bro shata ki don kum khat ru li ki case hang te po sesi but ru men hakin ni kisngi ni yo positive case ru we batri hapo SBI umsning mo we ide ba tri canteen ti itaru iyo positive ti mentang ya close ya kani ka bank but ikani ka bank supply hadian ka for artery but ki staff baru hang tu mila ki bikin quarantine nila di at least 5 days lada ki don kano ka jing sign la ne symptoms kin le test ya di knang ban tip kan bagi long positive la ne negative takata blish